Ka sni sejan ka teo pasau ka por paska ka chimpule nai kam chung apostol ka nong ka bakhlai ker khot pasau du sampo ap ha ka sni saban ka babut lajan baro shinong ba kila ilum lang ban persngap ya ka tin ublai Henry haba kiju kila yi ya ki ba kila dap da ka chimpi hun bat kila kan persya ya kata ka bala kren da Paulus bat kila benye u Henry u Paulus bat u Barnabas kila kren da ka baslur ki ong kala long ka beren kam bayak ka tin ublai pa ya lab ne kong api Henry namar ba pi kandat no ya ka na pi ba pilat nyeu yala de ki bombit ya ka chin im bom skut hakmi ngin lek no sha ki gentil habau try ula hukum yang ngi kumta ula ong ngalabu ya pi banlong ka ching sha ya ki gentil ba pindubra ya ka ching jing pen im shadu ka bakut jong ka parthai haba ki gentil ki osngeu ya kane kila sneu bha bat kila ya ro ya ktin ublai bat kito kiba lajit na ka banta ka ching im bom chikut kila ngej bat ya ktin utrai kala priang keleng kata ka than Henry kiju kila kan shot ye kan thai ki bariu blai bakraw batri bat kila riu rang ba jong kata kanong ba bat kila pen khi bat le ben persya ayo Paulus bat u Barnabas bat kila be no ye ki na ka than jong ki Henry makipan kila kan terio pum na kijat jong ki persya ye ki bat kila le sha iknyum bat kisenran ka dap dag chingmen bat daw man sim bukhoi kaktin jong try ni sungu yaw play ka jingpule na gospel kat kum yonis ha kata ka por u Jisu ula ong halak senran lada pila itu yanga pinjin dala itu yakpa jungaru nadu menta pi itu ya u bat pila yu i ya u piulip ula ong ha u ko try to pen ise hangi yakpa tangkata don kam u Jisu ula ong ha u kata ngala don rangkat bat pi Henry pim itu yangamo Philip uta ulai i nga ulai i yakupa te balik ken pi ong hapen i hangi yakupa hatu phim nge bangalong hakupa barukupa ulong hanga yakitin ki bang kren hapi ngam kren naladehi Henry kupa ublai sha hanga ule i kam jeng u tepet yanga bat ngalong kupa barukupa ulong hanga lada tongej nga nagbenta ki kam kabangale shisha ngaong api utaw bangej hanga uru ule i kam kabangale bar unle i kam kabakham kraw banyakine namar ngalet shokpa kat ye kabak pan na kerteng chunga ngale i kata bat la unduk penenduram ya kupa aukun ada pipan ai hakerteng chunga ngale i kata gospel don't try continue email